memo. Don ko mamehi sajak buram ko to party jong me. Katu like ben itu nong yalam jong me. Te me asat me sobang bagasat he. Me sobang bagasat habau kentho tu nong yalam jong me. Te badai party jong me em. Ngaro ladan bab kentho ya party jong em ngaro nganam island tang 6 juta lapat ya me. Kon ga sipia stangka. Parlog baro te hakani kamit ngon man kren sipi sipang ga jingkren jeng iwe ilong kami ma itai de ikong santi polong nda ka banga buro mi te shu ai jimut lada isngu dai te kong ba it ngayo sngu ba phi ha ngapit ya video jong pi ma mangikum kita ki bru ki baju kershan na lang ya baro te ngam sotanar namar ba pikiran kum to ba phi ong ba ki bru ki batim si ha comment section jong pi pinlek kan thok pada ya ubri uba klem tip ya ka beneng ka khendo dengan oi pik ni ko lara pishem ka we na ki video kat kum ka ching pendan kam jung pi ya ka mobile touch screen jung pi lada pishem ka we na ki di video ki ba uba arden ukren hakisen sem sulam social media ban pen pau ban ong ba lada mano ba ben nga timsi ya ki kamut pila ban pen sapreng pat ba akni ka por Henry lada pim syam ko kong bait. Tapi tarai lada ngim syam social media ha tingin syam yo barden. Ngila asaban le chiying sya sem jong i. Te kong bait ngangait ka jingkren jong piru ka dei na ka jing syam jong pi. Lada pi syam kum kita ki video. Pen paulem sa sya kipit ba kanang bakin tip. Te barsa ka we ngan oi pi. Ngan oi pi. Hatu kong bait. Lada kikun gitu, lada kikun kisyono, lada kikun kita mesneng lada kikun ki lengkar, de kikimi ki pas ki bapa ya ki. Katangan oh ipiko. Le mano piken tho ya no. Ha ka jing sha pipi lada kum ka kami. Gitu ki ba komen ni pi ki dikna, pila de ban sneng ban keren. Henry nado ka jing keren jong pi ru kong kalap pen pau ba gitu ki kena ki ba komen na ka komen jong pi em kong ki hab ban tim. Namar ba pim nang ban keren pi ong ban ba u ong kum ta te ha ka ching sha pila ban ong ba tha oi ngam su tan na ra kum ta ha ka ta kom pin keren mo hande pa pi ong ban ba u pa ma u ta ha ba kita ki bru ki bat yu ki tip bo ki kem pa te ki hap ban komen bat ngam yoro ru mo yu kitu ki nong komen bat kum ta ken kong pi hap ban keren bat ki kitu ki nong komen te pi ong kong ha pi kum kalong mi pi don hok ban hi kai te ngan ong i pi pi anu jor bat pi kong ba it uba syong hayin bat pi uba syong hayin bat uba ba arden uba mi ha kamadan ni le thma pi anu jor kong lada ma pi ka ba syong bat tang hayin shi photli comment ro phim la ban kala ding shaindo pi tharai uba arden ula mo kong uba arden umi ha thma hamadan jingele haba ma pi syong po yin shi phongut kinong comment ni pi ru phim la te kong ban sha ba phim la ban mi ka ta kanuksa ban long udeng shaindo te kumno pida pila ban ong yo ba dan ba uhab ban syakrut ya gijing kentho baro wat ma pi garu pat ba ar pi kentho te hakanu kor kom pila ban kelading sendo nalade pila se kong ban kelading sendo komen kibru shu phongut pim apshu tang hado da shai min step pila lamwir ban yo open pai te shu perkhat shwang pi kong shu phongut i komen pim la ban sya te pi perkhat ik giwe bakin degi ki mau giding trai haba pikiran tu keren danang sekong. Nana ipi tangkan ni. Kavut. Kinong ilam. Jong ka jelami kalaya. Kisyong ha kisyong priakti jong pikong bein. Lada pinang bancit. Lada hakanukur kom pinjir rujit. Ndan mapen bori pi. Handai ba pin keren pada ya uba piklem pat yu ba udon hakabor kemut kata pilafil. Bat ya ki badon hakabor ki ba pila yu ilur ru pim la ban keren bat ya ki bom dan hakabor pikren kemut kata pilafil kong bi. Ngano i pi tangkan ni. Ka hok jong pi ka don ka syempre akti ka jong pi. Pila ban jid yo unu ba pimon ba pi kwa. Bat
ka syong ha ka jing jet jong pi jet na ka daw ba pi skim ne pi jet na ka daw jing roi jong ka constituency jong pi ne pi jet na ka daw ba pi jet ha ka ko ko ma pi jet handai to tip baki breu ki ba shampang kim ju jet da ka jing shok shit ha ba pi jet no ilam pai ba ya bro tu jet da ka ba pi dan ka jing ki kle bat ba pi la WE la pa ken reng gini ki jing sa ha ka jela bakum kino kita ginong yalam pinjit mdai ba pinong man kumta pishim sting ban jet ikinong yalam gi jong pijit kan bakwa kitu gi le dan ki baang bakin jet yo no taro kitu ki di ba klem kti kan ai pi haba pijit yo no yalam what update sa pening ga kli jong pi yang ga jing start ban jet ka jela jong i ka don kam ya ka ba kum uno ubreu ngi dan kam ubaku muno ubri ngi dan kam agani gajelangan oi pi lada pincit uba shu eksamin ru dala yap sa ubri ru eksamin ru cit mden ba pen bori pi tang balong haba pimon wat pen kelaet ya kata ka ba pimon namar kiwei kimon tak daw pim dan kam ramane ngano oi pi kong ka jingcit ya kinong yalam kam daya ka jing shit ka daya ka jingkit khle jongi shimet shimen nga jet ya kinong yalam harangkat ka jingi i jonga khongreng mdai bang ayu i ka tin jonga baka chat bangan chet ikino yalam mdai bang ayu i ki bro ka jingchet no yalam jonga ha ka jingyu i jonga ki khon samla jongi ki yawir ki yapham lada phin pe ki wei ki ri ki jaka ki babyang yi kino yalam ka chela ka kiu ka roistet henry hangni ha jala jongi kai ki jing sa khongreng ka bakat kani ngangai ba ma phi baki ni ki pat ba jongi baro kipai hayeng la de hat pele de ni biang le belaman kasi dengan ngai bakini ki baro la ka phim nang ban chit ka syong hapi te tangkum tahi khublai shibun bat khublai ya baro